Kijing tip bagi kubor ki baman la kesni na kwasi ka channel sing bahal subscribe na menta. Kumbashi spa ngut ki erang Hamas ki lesha kem baca law lungkut ha ki sipa Israel bala pensyongken ranye ki Hamadan ha pedeng jong ke surok bak kasa ha kabala ker kut yaki da ki sipa jong ke Israel Defense Force ha ki dur bal pen i pat ba layo i ya ki te ki erang ba ki lesha pen law lut ya ki jan jong ki bala pen phong dang da ki patun po sudah Hadin jongki ki don ki sipai Israel ki badon ya ki tiar siat ki baklan bor bha bat ki badapit siar bha ya ki tai ki erang ki balangit bah ki dai ki dong Palestine sudah lapan iru bala thep ya ki tai ki erang ha ki trong ha ka ba kin sha to kit ha ki sipai jong ke Israel bat layo iru bala te ya ki kti jong ki shedin bala te ru ya ki khmat jongki ki sipai jong ke Israel Defense Force Kintok kit ya kita ki erang Hamas ban lap ya kecingnya dai jongki bat ki Hamas ong shuk ke kubor ki Hamas ki kam ba kita ki ba syakem ki dai ki ripat ba bat ki dai ki bom don tiar siat ai satya